ka samla ka ong ban shui long perlok no ku boleh perlok ngi pidang burom ngi sngongo yo boleh na mata ni klimat ke bawah sebun ngi ka tu ni perlok ki teks apa ka operational perlok bi operational ngono ko be kan thai ka ban ngadang ilang samlam ta I love you I miss you barbo dang teks dang stu jumut handai kendit kan san kan thai ka ong nga ka samla jenga ka ong mai nga tu ngi lo perlok no namar boleh ngam dan shu ka jingie jak pi lani ngam dan kata ka jingie jengai pi ku mo samla kala sedang ban belat no na ta ka dau tu ngi long perlok no kini perlok jenga kidan pada juk lemar jumut bat kim sung thu ka ai ka baki ja ka jim jigi bat ka ai ka baki dan kam ban le menta gila teks bat kidan kam mas thu ka ai ka baki dei ban le banta ka ban kong ka ai ka ba pi dan kam ban le ka long pi perlok kawan kong tam ka ba pi dan kam ban le ka long ba stop investment kata kemut ba wan phone chu wan tak chu ika wan phone chu wan tak chu ika let's say la ban dei stieu let's say la ban dei shi asingi la singi menta pi ong nga ba ba pi ong ka ba pi haba ka ong pi tung ni long perlok no pi pat pim sung thu ka phang pi ga ga jingmut jung ka kan thai menta pi iphone pi text pi long perlok bar ka pin om la ban yo ai ka kan thai da ka balik kum ni mar bale da pi long perlok si long perlok bar ka kan thai pim pen paw ka ye ka jing edau ye ka jing erang ye ka jing edano je pi ka kan thai ka kwa yu serang uba erang uba edano uba la ban ong em ye ka handai pi pat si long ho kum ki serang ka kan thai kan am nang ban ye kum ki ni je serang pin long perlok bar ka do bukut ki jing je ka bar kan sayo samla na shwe da pi tere ban long perlok bar ka hari ka ai ka ba pi dei ban le ka long ba ka ai ka ba pi dei ban le menta ka long ba sangap be no menta nando menta ka singi ni do ba pe ni ka video sangap bejar wan phone wan tak shu ika la chai la singi la si la ban dei stieu la si la ban dei artiu la si la ban dei la singi singi kan sa phone ka text pi handai sangap be no jar wan phone wan reply ka hadu ba ka da kali sai pi ja balik pim phone chu balik pim text shu inga la ka phone sangap be la da ka text sangap be hadu ba ka da kali balik pila dom ne balik pim text shu inga balik pim phone shu inga menta hada ba ka la text haba ka la kali pi gum ta shu ong ba ka nga don kam ye ka samla ngam don kami ka perlok la pitre ban long ka samla jenga shutre bai ban long samla jenga la pim tre ngam don kami pi kum ka perlok ala don lupa sibun ka perlok bale pi ong bale pi dei ban ong humta pi don kam ban pen ka kan thai project confident kata kam pen ka jing erang ge jing ed not jepi ba pi kloi ban no ka la da ka kale man le pi so handai tela da pi shulong perlok berkakan amnang ban jepi she don't have respect for you kata kam ba kamnang ban jepi kamnang ban buram pi la pi long usang ubang ngej bi kat ba ong maka yang tak tahu pi dei ban ong em bas ngam bejar nak senan ka jing im ska let's see si singi arsi si tiyo kan om karu kan pene namar bakam don shu ne ka jing ye jung kai pi kan sa ngap la ka ngap kan sa shu ja la ka ja na ka jing im pi ha ka ta por pin sa kul mar jubut pin sa ngau thu ye la de ba pi don ha ka jing thang man sim ba pi ngau mar we hendai pim dei ban le i ru em pim dei ban phone ka pim dei ban text ka namar ba pi tang shu le tebe ye ka kan sa yai pet na pi hendai la pi ngap la ka ngap pi pene ye la de kan sa wan pai pat pi kan sa pan ma bi pi bat kan sa ye pi batkan sa je pi kampalat ban ye ka baka dan suaru namar belai pila pen pau ka ye ka jing erang ba de ka jing edonut ku cempi anta ka dau kata ka ban kong ka ba pi don kamban le menta ka bar ka bangi don kamban suktu barbor le se ka banta ka ban kong ka bangi don kamban suktu ka long ba balai ka ja ye pi kumta balai ka kentai ka samla je pi ka ong tungi ni la perlong no dei namar ba pila le sibun ke jing bakala ka ban kong pila teks pala dika barbor ka kentai ba pi teks pala dika mesti meski men awa good morning good day good night pi teks pala dika kentai kan amnang matbe kan amnang ban je pi la kan ka kentai kan amnang ban je pi la pi tebe pala dika mentang pi phone ni ka mesti meski call hang ni ma pi phone pula ka mesti meski men I love you I miss you pi delang le you la bam jal de bicara pi wan sinu pin pi le you ngat mang kerja IPM la pi le pala kumta ka ketekan menang ban EJP nak kada wat ju phone pula ka kantai kene ke jing bakala ka lesi ka ba pi le ban bot menta pi long u pi bot ya ka kantai ka mat ka ba ong maka menta ka ong pi tung ni lo perlok suaru pi ru kum perlok bompat thu ik phang keren ka bangi batai na ka aphirachna pinge ka ong pi tung ni lo perlok suaru lesi pi la hagi ni singi pi la ya phone ka pi la text ka kum perlok kani kalau ngam kala wat namla kum ne namar blai pilong pisu bot sunget bat kan ba ong ka kantai kan amnang ban buram kan amnang ban e kum ye gini gijai kantai mentangin pai cepok ka man game la ne ye gini ka manipulation kini kantai kan ong pi kala ban te la kam ye ka jumut jing perkat pi kan ba ong maka pi nget bet let's say ka ban kong santam ka ba pi don ha ka jing im pi ka long ba piting fear kata ngamut ba piting ban do noi ka menta pi pala dika hadu kata ba ka ong maka tung ni lo perlok suaru pi nget la ka nget bet namar ba pi pala dika piting no bendo ika handai la pi don ha jing ha ka jing im pi piting pala bendo noi ka pin sadu si sai ka namar blai ha ba piting pin menang ban pi ka ya ka manrang ba e jing er ngi ku jong pi man ta ka dau pim dei ban yelang bat kuno thai ba piting bendo noi ka hoi let's see da ka jingit piting bandu no ka handai pim dei pat man ting ba pin de no ya la de pi pat man ta pila de te ya la de pi it pala de ka handai pi de wat ya la de ru pi kam it ka ban ya la de ru kane kalong jemba kala man ta pi de ban it chwa ya la de sa it ka kumno pila ban sumar ban ri sumar ka la pim ri sumar ya la de
tak kadau phim dei ban tieng pelat namar pitang tieng pelat phim melak ban pi kai ka man ka ba jing er ngi ku chong pi mentah gumang kena mana no investment kata mut ban phone ban tak shu ailat baka kan wan phai pi bar haba ka wan phai pi ka dei ban pi ka ba ka dei ban pi pi ba ka da i chai pi henry tela da kadang hilek tir namar badan sibun ki prok serang jingi mata pila pe ka pira channel pila sngutu mata pi ong batong an phone chuk an tak shu mata sipang arpang kala wan phai pi singi la stiu kala wan phai pi ong ai belai pija belai pim phone nga pila pi kumang batai mangana ka pira channel pila pi kai ke jingi ke jingi nam ju pi ba pim trek ban ni lang mat ba pim trek ban long perlok berkana mar pi dan kami ka kum ka samla menta ande ka tai bat ka banang ba pen bi ka so pi ni ba den to map se nga nga tangi tangi pe ta ni tang lat na pe ta don serang her do ka jingi junga to map se nga sumha pediang biang nga it para di pai phim ban ta phim sung thu ya ka phang ka ba ka jimut chu ka thai phila i text bat ka phila yema bat ka la I love you bang bat ka hade chis ngi hade ars ngi stiu ka le bang kamju phone kamju tak shui pi ka le ban le ka le bomon ka le bom sunyau pi kum ba ka ong ma shwa ba ka shulong perlok pi sa ka lenga pi sa ka lengo pi sa ka ching thang masim na ta ka daun oi pi be confident ta ka mut ba la ka le bang kamju piru le bang kamju wan phone wan text shu hadu ba ka wan pai hade la ka le pi ars ni ka ju ka jing le la biang dengan tai kelet no ika la biang ka tu namar blai kada bon kong le se dei namar bu samla barim juga ulawan pai la ne dei bakala kendu segiwe bat serang na kata phim dei ban pet I ya kan ka emotional status ha WhatsApp ni tamang ipi kan mau ipi miss you bu ikidur yam bu ikidur pai donut pai doktor jau snam jau edmut jau edmat ba hapok ka donut hapok ka doktor jumpi hapok ka WhatsApp hapok Instagram Facebook kini barbor phim ju dei ban display ban pen I ka emotion ju pi ka pan herdor pen jemngiu mat ka pen po ju e ka jinglong rong ba e ka jing er ngiu jong pi ku motion rang menta pi ka ban konstan tam golong ba pi don kam ban don ni ka we the power of walking away kata ka mon ba pi don kam ban la pi dei ban don ni ka bor ba pi la ban I no ka thai ko bom I pi le ni ka bom ai pi ka ju jing I ka ba pi ai ka menta le si ka dang we kan thai ka ni ka dei kan thai menta bi dei ma pi menta pi I ka hadu ta ta ba pi tebe ka ni pi pen pa ka jing pi ka han ri ka pat ka le bom sunyo ka le bom patiaw we ka ni ka jing pi kum kini ka jai ka thai pi don kam ban I kum kini ka jing thai pet na ka ni kum kini ka jing thai namar ba kam to I pi lo no am ba pin invest la ni ba pin I ka no no thai ka bom sunyo ye ka jing I ka jong pi wan pulut por ri ka no no thai ka bom bahana ka ta ka jing jong pi menta Henry hadir nabut la sia menta pila ngat ye ni gajing ka pi kendu menta pi klina pok personal hadir nabut pila yo e gajing start menta ka I ka pi kam le kalong ba pi pen kam bar bor ni ka 20% la ni ka 20% and 80% rule kata kamod ba pi ha ba pi text ka text sin lanu mesta mesngi la ni pi text ka sin singi mesta good morning baby I love you I miss you stomang sukunja IP te sumar bha menta kasi nga I pi de tang pi bang I don kat bat pi to boleh khui pi tang kata la biang ailat baka kan wan pha ailat baka bar bor kan wan tebe pi de ni ailat baka kan wan text pi namar baka kan thai kan amnang ban I jo senrang yo samla la jong la de bakam jo pat be ju hande bar bor don kam ban don ni ga jing sung thu jumur apreng ju pi bat ka menta nak daw ha por bay dombat let's see ha ka 20% and 80% rule kita ngamot ha por bay dombat piru la dai ba kan pile e ka ba kala la dai ba pile e ka ba kala pi dan kam ban pen pa ka ba pila pan ma bi ka ba pile e ka ba kala pihak ban pediang e ka jing ya ka jing pen I juga lene ka jing mai jung ka I pi pihak ban pen I pihak ban pediang e kata hanai la dai ba kala Andai ka keno IP le ne ka pakapan IP le ne ka kren sniu IP kum gini jai kan thai phim den kam lanu lanu em ban pen jam le ne ban pen ma bi gini thai pen be barabor nang ta dau da ka balik kum ta thai kan sanang ban ban kan sanang ban burom IP lanu lanu em kan om ong chu IP ba ka kwa ban long perlok bat pi perlong ai ku ble IP ku le sibun nam ta ka por pelaj ha po ka pira channel kermen video sibun ke jing start ba ke jing pang to ble don kar pi ku IP bro ku le sibun